KHASI Burom jong kisamla ka perthai berok kawai lani ke International Youth Day mentara Sngi Myntri ka Koit ka Khiah ikong April lingdo ila Pyllait Paidbah ya ka IEC campaign ha ususo tham auditorium State Central Library kini ka campaign balaya lam da ka Khiah AIDS Control Society ka thmu ban pen bha shu ya ka jing ai jing tep shapang ka jing pang HIV bat kiwei ha berok ki district da ka bakham Pyllait jing mut halor ki samla samhoi ikong lingdo ila pen paru ya ka jing snow Khiah men CM halor ka jing don jong palat saus pa ngut ki kena red bat ki khlung kena ki balayo ya ka jing pang nyang kulia lani ka jing pang AIDS bat HIV bat ila banjuru halor ka jing don kam man pha le test man la ka por hakani ka program bala bo da ka pang pedeng from clicks to progress youth digital pathways for sustainable development laya shimbentari director ka tanat ka Koit ka Khiah I Dr F V Karshiying I project director ka MACS I Dr Dikrus bat ki samla pulih kidei ka borba nakabenta kalaway jong kari nakatakadaw kalong gabadon kampalan baki kun samla jong iswa ki snotho syapang ka jingpang HIV AIDS ki breu ki ba im bat uni uknyang jingpang ki don lakahok pan im nakalyang jong ka sarkar ya pi ki badon kata ka challenge bapipang HIV AIDS lali pili ki people living with HIV AIDS nakalyang ka sarkar ngin persyangkat bala